Kubilai shubani kibro season part hakane ka video ko banta ngan hikai kitu kibukwa ban tip kumno ban login ya kane ka application form bagi apply kampulit kumno ban edit ngan shupen I kadon hangno ko taka edit option war gidon kibom tip lada pi page link ba ka mobile phone ka jong pi te nomor ba ki admit card ke erop download ba kane hi te phap tip kumno ban login kumno ban page ya ka jong lade kumno kan tali ki post lada apply te nam ta gitu ki bom tip mar gidon ki bakali kim tip ban login ha ka phone te nda pila nang ngan sapen I hang ne brek jong don option login te lada pi page kum ne portrait mode pnom yu I re to option login te re pen kalai ka phone ka jong pi skip mode pin sa yu I eu ne usan login udon usan login te uni usan login te register la deb how to apply kumno ka batai sepang kumno apply bar advertisement te udon uni usan login ngot ba tang ye gi bal ada ban register la ban login te kane de ka registration form gi ba deb register mta terter mat nam ta gitu ku kwa ban tip kumno ban edit udon option te phila ban login mau ban check nam ta ka ne ka application form ka jong phi tang le kumno login hang ne klik login te ka login ru ka subha non kam tang yu phone number te ada phone number phia pandap yu captcha kat ba wai hang ne wai 9 plus 8 mut khnai plus phrat long kan no pandap hang tu te don ba ai khandai minus phrat don ba ai way minus lie don lagi jong ki captcha pher te phia pandap sapoi application dengan pandap manta rasa ni prawi te anda pia daban pandap u nomor jong phi pia pandap u captcha te nganom pen I man pandap u nomor te pia nang I man pandap te un sapoi OTP ndala poi OTP ha number phone jong phi un poi message bisa pandap bisa long ban login nganom pen I uta te pia nang hi thrai te ndala lang ban login kan sapoi hapo kane la long ban pli kala long kumne te ini page menta kidon ki option kane ka application form ka jong phi une download admit card bi don option download admit card te don edit profile une ban edit ka profile ka jong phi bakala kerteng kemi bakala kerteng pla bakala kerteng snong bakala kiwi jong bakala nang la be edit re ka date of birth bade qualification pinam la be edit phia ban edit hang ni phia ban login chua bisa yu I kini kisan download admit card but edit profile te hang ne po new application previously submitted ngampat kane ngampat tang sushna tang ban pen EFP te apply for a new post kane khampat apply post te ka hang ne ka tho no application submitted khampat apply te ki bam pat apply phap apply for a new post as apply ngan submit bisa I kan ban page tang try pinang hi tang ban lai kumne te phila ban click yu te edit profile pin sa edit hi te da dai perbayo admit card phila ban check phila ban check nang te download admit card phi bakla kerteng ai phi balam yu phi kwa ban apply beng ki post da phi klem pat apply dang don ki post klem pat apply phi apply new application teng ne pa kami tangga we UBSI namarang eligible tangga UBSI terada eligible ligi kan sami hang tu kan ki post ki number of post kin sami AB UB ter gitu ki MPRO kamta ter baru ki post belong eligible kin sami hang ne te bisa pandap te sami payment bade tu te ka pisa kan sawan choose one or more tangga nehi te shispa san phaurinka te sa siu pisa kamta ter pila dalam padap su pisa pila mon phai biang I go back kwa ban apply te komta terter te nam ta ban edit phiap klik nang ne ban nam ta ban download card nang ne andala yo komta terter ngatrai anang bala sai ba kat ne hi ka basuk ba don jing ei te kane ka ban ba edit bat ban pen page ji jing bakala ka jong phi bat ban yu kan iPod by hadu live hui terik jong manai me phila ban le ista baro
telat yang ta pinom la suban edit lakut ke application lakut mut hilong iban login stang lada dei kapor ban yo admin card tangga tahi jeng try la shai pha kat ne tangi ne hi khule subun